Kaseng khasi Kenmynsaw kalapan kot ya kasyat hakani kasngi ublei hamadan syat hakan Kenmynsaw hakabapalat lai spangut ki Nongshad kile shimbenta kan thebat shenrang wat hapadeng kajing penthut uslap kani kasyat kabajulong shisin shisnam lapan kot hakasngi ublei hamadan syat hakati kashnong kani kashnong kabadan hakahima mau senram kadi kabapau nam na kathan kriya than shang than pra pulo Khoh kunup pat kiwei kum kadak jong ka nong muna ki Nongshad kaseng kala ai Sngewbha ya baro ki Nongshad daka Khoh bakin ra shalaki ying kisem jongki kadai ka shnong ka bahap ban hiar shathem bat ka surok ka bakhembha handai ka shnong ka bariuspa bat ka bapahu umbha namar bakadon hasenda ka wa hakani ka shat na lor ki nong yalam seng khasi Kenmynsaw kan thup u president uba talilang merthong la sakhilang WMLA ka than uba olan singsun bat kiwei shwaban sedang ka shat la penlong ya ka jingdwai na ying seng bat ya terter shamadan shat bat kumju hadin belawai lawan phai shaying seng hakabaki samla kirangba kan thei bat shenrang kile shimbenta ban kan hoi kan kiu kumba julong kariti dustur hakati kashnong kala judan ka jingduai phirat na kiriu temen riusan kashnong shwaban shat bat kumju hadin bala shat khnang banwara ya ka bha kamyat ka koit ka khya bat kumju ka roi parum pare kumbalong kariti dustur hakani kashnong ladon ru ka jingle drama baro shimit haduk ban kenjat syai hak bagi samla samhoi ki longkemi ki shimbenta bat kumju ban pej miet ibu yang sampai ke desa tengah gedor sampai burung. Kita sadar hati Kenmynsaw, lencah gasmoi.
Saya minta kading bentuk yang pelap dan juga member yang nakaliang kasih kasih Kenmynsaw wilayah yang kasih musim kebaiku kebaikian paling aku beli itu di Nongshad kasih bersenang buat yang kading pelap yang member yang tim jemlah sangi harus berjengkat kejangi ini kasih government kadai kasih aingu aja mengajangi doplay dan kasih menunggu bahkan ini kasih musim apa asal Kenmynsaw keladon nadu gipor dan semua Andrei hadin kasnyam kat khasma kat kendai spa lai busan aba kaseng ngasih Kenmynsaw laseng hadin ngadu kendai spa lai busan ya kena satu musim lasim tino da kaseng ngasih Kenmynsaw prianyo kaseng ngasih Kenmynsaw do menta berkaseng ngasih Kenmynsaw kemalo menta kelayan enci kisnyam ka prap kun dai snem balasim snem yang kaseng ngasih Kenmynsaw giyo ban Reke yang kejingkap kendai buknem kejing seng jong ka ban ngi dan mendu macam nem gila ban penyap no kepadan kepadang sateng bat kumyu ro ya kajing seng keba la kamrim bangin yo ban nano da pertemai lengba kajing nyerap bisa lengba kokar dia lengba kami siap sabar ape ban ngi kermendu jaga state government bagi kerpat state government bahkan pentlai no haban pha ya
ya ikut Islam tam ya ka DPR nang ba ka kon dia ka la ban pen lai no ya ka pisa ban sna ya ka ying seng ka jong i hang ne po chong tam sau na ban ta ban sna ya ka sai ba ka chong ka a chong nong tam sau bat ka long ru ka ban ta ban pen ne ban pisa ya ka ji ka tur ban pen ne ban pisa ru ban ka mari tiep ka ne snong senteng ka jong i po ka ma senteng ka dei ru ka we lagi snong ka ba menanam ha ka ba ka than kriya ka than chang ba ka than kriya ka than chang ka dei ru ka benta jong ka riti ka tur ka jong i ba ka dei ru ka benta ha ka ba hi ru sen hi im ja na ka ne ka than kriya ka than chang na ka ba dei ku butlum jong ka yo ka kuat na lor ka dep riang itu ya baru Khoh di Praduseng di Balawan Najan pada jengai di Balawan penjuk juga pensengai tangan ni kesat musim kajongi mentau senyam hajab tau kabla sedang ngaduk ka lai jarik ka sol jarik bat kesan jarik menai mi mentau senyam te ni kemen bangin nang yo ya kemet ka bacai ka baklan in yo ya kemet ka ba ya ka kamai ka dia bat kena kamla ka pule ki dang le ini biang ka pule ka dang le ya kino khai pedeng ya khai pedeng ini biang ka khai ka pedeng ini biang ka khai ka lain iwe pai we ai bo ble de kan rat nong bu nong thau bun ai ka ku ka do kari ka tumar yang iwe pai we ble tu